Sengi hadin baka Voice of the People Party. Ha kejingelam uba aden bela basaya moit Presiden bat MLA ka Nongkrem constituency kalawan jurip ya ka klau maupat kabala penkelalau adong ha usdem arhajar katsau ha kabala kenok ru badon ki MLA ki belayo Nongrem Jaka ha ka ka klau. Ka VPP State Women's Wing bat Youth Wing ha ka kandar tarik unaitung arhajar arpusan kila pha da kajing tho syauba Shembor Lang Renja Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council ba unti benia halor kani. Da ka bapentip halor ka jingwan jingo ya ketika klau ka badan hamaupat ha ka jing tho bala soi da ka kong pinitas iem ba ka kong bitron ki badai president ba secretary ka VPP State Women's Wing lemu ba marbut dekar bat ba Nathaniel Mauri ki badai president ba secretary ka VPP State Youth Wing la ong ba kala penlengo ba kila don shibun ki jingkela bat ki jingtre kambutu ha ka bande bat ais ngobha ya ki jaka hapo upur usam jong ketika klau Shakiriu Shimet bat kinong mikman kabakam penlengo bat pinsngosi ka long ba umau bala penyeng ban long kumusaki ya ka jing IT penkelalau adong ya ka ni ka klau bala ple ha ka santarik unjeliu arhajar khatsau kata hadin bala dep ban soi saskular hapreng ka hima melim bat ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka atpo atarik ujemang arhajar khatsau penban ula jaklep ong ka jing tho. La keno ba omshem la sumar ya ketika lau adong ba wat ki jingke ru kim dan shu bat la lap ru bala ai jaka syakatanat PHE bat la ai jaka ru ban ya lingba ka surok na pedeng ketika klau ban mi chaniu shilong bat kiwei de ki jing pentrei lo ong ba nakaliang jongka party ka tho bat pensngo show Chief Executive Member ba hatu nakaliang jongka council ka don jing tip ne am shaphang ki jing pentrei kam ki ba pher ba ki bajaha ketika lau adong bat lada ka district council kam don jing tip ka kerpat ba unpa ni ka jing pensyai bat ka jubab na usiem ka hima melim ha soskular balai soi hau arjar khatsau ha ka por usiem barem ka hima melim upaem latho manix em la penmenai ya ka klau ka bahe khat news pa ekar kum kalau adong man penne pensa eka bat ha umau saki la pau ki kerteng uba aden basai moit CEM ka KHADC ha ketika por bat upaem latho manix em ubara jar ngai na ketika jaka bat don satang ha kidur. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya